join biar suari nakalian jungi ka union kinong tri ka long im kwa ban interfere ni ka kam maka ni ka dehi ka subject ka ba nakalian ka sarkar ba ka management kumang jukran hi bar kumju bar kitu ki hima ki ba ka ni ka mamlu rasimen ka kayen ka ma ka imam mamlu ba ki ma sora te ndai ka banta ka bangikan hi kumbala pensadi sekretari hi ka problem ka bangihaban kan ka dehi yala ka jongkalang khodo hi ke namar kamba kalau mentahi kini ke lightly ki pe subject ki de ki bala aslam pa na du ki por mensuahi ke bangi mala banai exact date exact years yo na por te ka ka bangi long ha ni ka bangi dawa menta biang sai sen kala long hi kum ka semi final le se ha ni ka aslam ka bamanta te ka ni ka long ka lightly ki point ka long bangi ko abe menta no da ka regular salary nama kada adu mensuangi yo hi ka financial help ba ka yo na ka government te ndai kada adu mentahi ka settlement na ka bidai bat kan ka planning jo ka sarkar ba ka spend na ka kata ka joint venture ri ka masong no i kata ngim te haulong kan dang la ban ong ba kan sempor te de na kata ka ngi na ka liang ka jongi hi mentang so ban ong ba ngi bu ka pressure ka mo ya ka government hi ka long ba kin simen o no ka action ka ban kong ka long ba kin seo no i kin ki dius ki jongi kin clear no kin ki dius jongi kin ai no ngi be da ka ri ko payment ka ba kuma ka long nang ta ka ba ar pa de ka long ngi buru bakin speed up no ya kan ka action na banta bakin settle ban bron no ya plan nang ta ka balai ka bangi bu ni ka mo bakin implement no ya ka BRS la ni ka Colin Handshake scheme kum bakalong na marah sistem aja ka new apo padang don ka wi ka sarkar ru ki we kinong try ki balajan poisa ka rite men age kamot yakin ni ru ka nakalang sarkar mensuwa kala le tende hang ni ngi kum ka union hi ka bari na ka banta ka lawi jong kinong try ka manta ba kala sali singi independently hingi kan na kinong try ka lomba hang ni ka por ngila lon po ka ICU mo ngila don po ICU de ka mat ban penkot ni kinong pang la ni ban ong ban solve yang problem ka jing ya ka bagi kinong pi mantangi wa swang once akan dia kan ka present government ka bolong mantahi ba lakun ko ka mat ba mungkin sim action no mantah nus na maja puar na mangsutu ba ka arya apply kan sawan pada ka salong ka ka dama jong no tikan ni ha kan ni sa sim yang i arts yang ba fikir press kalong ba nyim ko aba ka dorlanot jong ka manta ka duanra ya ka lawai ka bedum jong kinong tray kapo am sir sora kada du mentahi na du tu bagawan ka lockdown hi kumtu hadian ba ka MGT kumtu implement jakasau na to ajar ko kawan ka lockdown te hadu menta ka kilas kila suspend ya ka factory kamran su plan te kinong tray kita ulit tray na kada du menta kinong tray ngi litray bet ni haba na tan wi kam